Kublai step ipi baro ka step asuk kemen. Ho kyu. Namar balai ngat ong ipi. Menta ka step ka basuk ka kemen ipi baro. Namar ba kai ka ba ublai trakan rat. Ula pensai. Ya ka jengmut jeng perkat jonga. Ula ai nga ya ka jeng start ka banga lapan ula ai hanga ya ka nisai bangan hikai ki beri ula jong. Ti menta namar ba ka ba ublai upten lenti nga nei upen nga ya ka lenti yat ka banga nga de ban yat. Ti menin ha ka jing sisa ka kut ha ka lenong ka ba arfulai. Henry ba ublai menta ka singi habang apliet dang step perngap kumnehi ngawra ka kubor jing kemen ya pi berokot jong kebriu nyu trap. Namar balai ba upen saya ka lenong ka ba arfusal. Ti tongin ya sngap ya ka ba ka Bible ka pensai ka anjung bahalur tam ka pensai nga ti tongin ya sngap. Ka nakal nong ka ba ka kut ha kal nong ba arfusan o arfulai ti mentangan petengi ka ba arfusal. Ti kaneka bang kut ha ka ba arfulai naba ka thesang kalong ka kharai ka bajeliu ka thesang kalong ka pukri ka bakim ka ap sia kum unung luti bat ka pensyo tendep bon kibriu mano uba kordit mano uba kuslai mano uba yakaja mano uba ut mano uba mongklem daw mano uba sauriet kikman kito ken ki ba pen bernyawan kito ken ki ba ya bernyawan kito ki ba le ya mat ya kawan ki bala khle wat jupet ya kawan haba kasaw haba ka phalang ha ka khuri bat ka hiar arsut suki jai ha ka bakut ka pu kum ubsen ban ka kentha kum usen yong ki khmat jong phi kin yo i ya ki bakhala ban ka jingmut jong phi kan penmi ki bapathar phinlong kum uthia phinlong kum uba thia apdeng duriau kum bayo thia hajrong mustul kila tangon yanga phin ong henry ngam semlei lei lano kia syo yanga henry ngaklem da sngeu lano siangan kendit syu ngan le di biang ti mantana kal nong ka ba arfusaw wat bisni ya kiriu snio nekwa ban yalang bat ki namar ki jing ong jongki ki thau but tang ban le dakat bat kirim yang sentur jongki ki keren tang sapang ka kam snio ki keren tang sapang ki kam pen snio da ka jing start la te ya ka yeng da ka jing sampang la pen scam ya ka da ka jing sampang la pen scam ya ka da ka jing tip ya ki kamera la pendap da ki spa koridor la pen sngobha da ki spa koridor ba pen sngobha uba start ukam don bor ban ya uba khlany bat uba don jing tip ban ya upalwan namar da ka jing yalam ba start phila ban yang yale thma bat haba sibun kiba aibut piyo jing job bat haba sibun kiba ya aibun ban haba sibun kiba ya aibun piyo jing job ka jing start ka kenjang ya ubi ha khardop ang yala kesentur ya ubanap tang kibut sniu an ai kerteng uriu kenroy kabut le na ka jingbi kalong kapap bat ya uriu kan sleng kibriu ki ijli lada pili atlot ha kapor jenjar kapau ba phim don bor to pelat ya kitu ki basya ring syaka jing yam to let khang ya ki bayat kerbe ki kijat syaka jing yam to let khang ya ki bayat kerbe ki kijat syaka jing penyam lada piong hey ngemsam tip ya kanie hato ublei ubathau ya kadonot umyu i kata hato uta uba abdungong e kamansim jong phi tip ya kata bat syam ai nong kaliang ya ubriu kat kum ki jingle jong ko khun to bam ya kangap namar kalong ka babha bat kangap ka bajreng na ka rew ka babang na ka rew ka bang bat kangap ka ba penjreng na ka rew ka bang
to tip ba ka jing start kalong kumni ha ka man siam jong phi lada phiyo yaka an sadon kalawei bat ka jing kemen jong phi kan pensat bat ka jing kemen jong phi kan sat wat ju apsiar kum urius niu ya ka jaka syong ubahok wat ju takti ya ka yeng jong wat la ubahok ukalon nyau sien penban ukibiang Henry kirius niu kisha liam ha ka jing kordet wat ju kerko haba kalon unong syun ne wat le kemen ha ka unut haba ujen thut yo utra yo i kata usngusi mo wat ju le kumta wat ju kerko haba haba kelon unong syun wat ju kerko haba kelon unong syun ne wat le kemen ha ka nut haba ujen thut yo utra yo i kata usngusi bat bitar syu ya wat ingkang yikirius niu bat wat bisni yakiri runar naba urius niu don nong syu hadin bat uriu runar sadu jaj ko khun to tiang buram ya utrai bat ya usim bat wat tam sneng yaki naba kasaja naki kan sawan kensan bat ban tiap kasaja ayu pingan na unu naki kabanta kapasaw hiway par kijing ong kiriustan sakine syu kijing ong jong kibastan haba bishar kam omju bahaban le siliang uba ong ya urusniu uba ong ya ubasniu pilong uba luiloy unsya tim haki brio unsya kansi haki jaj benrio Henry kibamai ya kiriusniu kin hun mensim bat kin yo jingker khu halor la dia udo ya kirmia sentur jar uba ai kajubab kabadai pankre yala ka kam sabar tayar baro katba pidon halangkha nang ta sasna yala ka yeng wat ju yang sakhi lamler wat ju yang sakhi khlamda persya yala upra marjan mo wat ju yang sakhi khlamda persya yala upra marjan wat thok da kirmia sentur wat ong ngan sale ya kumba ulale yanga wat jule kumtamo wat ju yang sakhi khlamda wilo pramarjan wat thok da kirmiang sentur wat ong ngan sale ya kumba ulale yanga ngan sasiu markel yang ya kat kaba ulale wat ong kumtamo wat perkhat kumta wat jule kumta ngalayaj halangkha jong jaitu ngalayaj halangkha jong jaitu ha briso wan jong riu klam jabing ha pet la sanyum daki sia ka khandau ka sop sanyur daki langskun sa ka kanro ru kalatua kumta kat ba ngapet ngaperkhat kat ba yai pet ngayo jing hikai kat ba ngayai pet ngayo jing hikai thia khandian syo sam thia te khandian kli kti penjat hat sipang arpang bat kajing duk kan hiar halor jong phi kum u nong lute bat kajing kerdu kum uba king atiar kane kaktin ublay tungin sngam tungin puson tungin syampang ya ka ba ublay uwan ha kajing im jong badang ban pensyai ban hikai phi de nang takadaw wat iben ya kajing kren ya kajing yathu lani ya ka bah ka banta ka banga pensaya phi namar nga puli ya ka an jong ubhalor tam tolong borobor ki basimpang to shaino namar ngalaong ye phi na do nong kong kisngi banang ni sakhmat kan saya chat namar ba unong thaw unong bu utrai ka jing im ula ai hai badang do todong main pensaya phi tewat iben ya ka jing kran jong badang do todong waju keno ibadeng do todong kumno ru namar ba ibadeng in sepensyai be yepi bat in hikai be yepi da ka jing tha jong ublei trekenrat in sai hikai nang ne sakman te ndere na ka banta ka pisa ibadeng imjul alot bisa imju bit pisa hiru ikwa be tangi ka bah ka banta ba idi banyo sto de na takadaw wad yalam ba klasyo ikibrio
namar hinom la syur benyalam baklai kibrio dengan ong yepi ba ublei uwan menta ban pensaya kani kajat benriu namar bakal asya lam bakla bar kila ya banglang kibrio ki basa hikaya kiru kila ya banglang bar ya mujalang da kabali ya kanu kaba ki lam bakla Kede na kata ngan hikai ya pi ya kajing sisa kaba ublei ukpa ubah habneng uong yang aban hikai ya pi de na kata tos ngap tos ngau ya ka kaba nga ngapan saya pi da kaba ngapulie ya ka anjo ubah lortam tos ngau tu no wali lam baklasu ekibrio lada pim pat ngau tu baharu to da perkat shua ba pin juba namar kalong kajing le ran akmat ke ustad mo pi perkat ialah dia ba pilong ubah start handre kajing start pertai kamde kajing start mo kading kerja benriu jungi ka ong kum ni ya kata ka kajing start ka ba ada ublei ki ong hane ka sap ka phong kamde ka sap ka phong kading kajing start ba ada ublei waju ong ka sap ka phong ayu kata kading kajing start ba ada ublei ken pi ong ka sap ka phong te pi iben gen ublei trekan ra waju ong ka sap ka phong ong bit ba kada gijing start ba ada ublei ken wajus ngoram yala dia mo haba kibrio ki ben yepi henry I can ben bakat bakinang ben kinang do jingkerman hala dia pa henry lada piero yo try ublei lada pi priang bet tang yaka anjong bahalor tam pin salong kijing kerhu kerhai ka yeng kasem jong pi bat pin sapu pin sapieng pin sasingan nangta to yero tang ye ublei Batumane tangi ublei hang tahi ublei unsa kemen unsawan kajik im jong pi bat omdan mano bala ban khang ye pi lada pi ben yiru along tik bakalot ye pi pinom lele shu tie pinya ainya be kinom la ni ye pi tie de na takada ublei ukpa jong badeng do todong ubah beneng uong i badeng to hikaya kan kajat benrio namar kal asya elam bakla palan hakini ki brio ki bang tang kajing thok kajing lamler hakini kibrio kiba bang palat ban yalam baklai kibrio da kaba ki thau bon tli ki dustur kita ki dustur thau brio ban penjot ya kajat benrio handrai ngangawan menta ban pen scam ya ka kaba ka anjung bahalor tam kala hikai yangi handrai omdan mano pen i omdan mano ba hikai ti mentawan manga ngaong be haka kerteng jong ublei ukpa jonga ngangawan hngni ban hikai ye pi ban pensai ye pi ban pensngotu ye pi tongai no ka anjung bahalor tam namar ba phim simla sai na du manswa mantangan hikai ye pi ban ngan pensai ye pi barakhot waju iben yanga namar balai ngade nakajo kata benriau ngalong ujong pi ngalong ujong ublei nget ya ka baka anju bahor tam ka hikaya nga ngam juga ikijing sa elam bakla haki brio dakir miang sentur ba thiang jongki ban penbang ya pi ban ai pisa ban penbi takatangka hendrai kamdon jingbut kata tonget ika anjung bahlor tam pin yang scam halakasngi ko jat benriu kabala jit jung ublei kabriu nyo trap kan sayang scam mentanang ni sakman nga aingu ya me ko blei namar ba kajing ba kajing subon ko jong me ba mela ai hanga ya kajing sai ha kajing mut jing perkhat jonga ba ka jat benriu kan im bat kan ying teli hadu bakut kisngi bat kin le ka hok kamon ko jong me ko blei trekan ra bakin im sai sisien ha ka hok ka sikantien kat kum ka hukum jong me bangin ya long ka wei bangin ya telino bangin na siya yalam bakla jar kita ki bayalam bakla kamut men sa ahi ka saja titang kini kentin kublay sibon yepi baro oh kiu